I Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te kine ki dei ki dawai kiba U Blei u la pynkup bor lyngba jong nga. Ki long ki dawai kiba la kyrkhu shisha bad kiba bun ki ïoh mad ka jingkyrkhu lyngba kane ka umphniang kaba ngi pynmih. Te hangne phi ïohi u henna, une u henna, ki don ki briew kiba pyndonkam re powder ïong. Te biang hi u mad khiah suki suki kein. Te kiba pyndonkam pat bad u powder ïong, te ka mut u kham khiah kloi. Te kiba pyndonkam lang bad ka umphniang, pynjah ñiuh leh bad u shampoo, ïa i kumto kein, ne ki shampoo. Te ki bym ïoh lad pat, te ki kwah tang ban lait ban bun, ban nang bun u ñiuh leh, lane ki lait ban hap than u shñiuh, te ki pyndonkam da u henna jong ngi u best. Tang ba da jur palat ki pyndonkam lang bad une u powder jinghap, pynsangeh jinghap. Te nga te lade nga leh bad powder ïong bad u henna, te bad ka shampoo bad ka umphniang pynjah ñiuh leh. Te katu ka snat ruh ka dei kaba donkam bha, katu ka snat te phin ïoh beit napoh ki jaka ba die ma ngi, namar teng teng phi lah ban bakla ruh tu ki snat, phin ym ithuh re, te na ki jaka ba bud dawai ma ngi phin ïoh kein. Te kane ka dei ka sabon sleh khlieh. Kane ka dor ka dei 50 tyngka, une henna u dei 50 tyngka, powder pynsangeh jinghap u dei 200, tang ba ïa mynta nga ai free. Bad kane ka shampoo, mynshuwa tang u powder 200 beit ngam ai free re. Mynta nga ai free kane ka shampoo kawei lada thied ïa u powder pynsangeh jinghap. Da thied ïa u powder ïong, phi ïoh free bad u jingdih ban khiah kloi u ñiuh leh. Ha kajuh ka por u ïarap ruh ïa u ban pynbha ïa ki khmat. Te ïarap ïa u piles ruh, tang ba ym dei ba shu ïarap kumto, da phi la khiah, te da phi pynmlien kitu ki jait jingdih kiba bha, te ka mut ym mih shuh kein u piles. Une u dei u dawai piles. Te mynta phi ïohi une u long kumne ne em. Te nga sngew bun kam bha ban kyllaiñ pyllon pyllon kumne. Te nga la ai beit da u powder, te une u dei phra syndih. Te phi lah kein ban shu khlad da i shamoit kumto phra syndih, shu buh beit ha shyntur, dih beit sa ka um, ka la wan hajuh hi kein. Te ka mut dei ban long beit phra syndih kein. Te da dei ba phi ïoh da une ba pyllon, dih beit ar tylli shi syndih kein. Te dih pat ha ka por mynsngi lane ha ka por janmiet, shi kynta shuwa ban bam. Te ïa utu u jingdih ruh ne em, utu u jingdih ban pynkhiah kloi ïa u ñiuh leh, ban pynbha ïa ka khmat, utu ruh dei ban dih mynsngi lane janmiet, shi kynta shuwa ba phin bam. Te ki khyllung ruh une u dawai piles u long beit hi, tang ba kham pynduna noh khyndiat. Te balei ba mih piles? Namar ki jingbam moida. Te kiar noh na ki jingbam moida baroh khoit, kiar ban dih um da ïeng, kiar ban shong slem ha paikhana, kiar ban shong kynrong than, bad kiar ruh ban, ni nga la klet te phi ngam ong kumno tip. Te ka mut sa jah kein kitu, une u piles un ym ïoh lad re. Te kiba malu mala, kiba bun ki phone ïa nga ki ong kong nga dih tang une shi klong la khiah. Te kiba jur palat te dih san klong, phi la khiah, ta dei ba la heh shaba palat, ba la tam shaba palat. La dang tam hi malu mala te tang une shi klong u phi la khiah hi kein. Te u ïarap bha une u dawai piles. Te bun ki bym tip re shaphang une u dawai piles namar ba ki la leit shim dawai kylleng kylleng, te sa pynïathuh lem kein bapli. Namar une da khiah ruh la khiah syndon beit, te suk em, la khiah syndon beit. Te mynshuwa nga ong sa bam bhindi, te wat ju bam re bhindi. Ym long re ban bam bhindi, te hynrei phi lah ban bam kitu ki jingbam fiber, kitu kum ka um biskot lane kum u soh, ïa uto soh pho nongkhlaw lane kum u soh apple, lane phi lah ban phong ïa u kliar biskot, lane phi lah ban phong ïa u kliar sla pat, u kliar pathaw. Te uto ruh u kliar sla pathaw, uto ruh u ïarap bha. Te ïa ka um biskot te barabor da kaba im beit kein grind dih kumto, te ka ïarap bha kein. Te kane ka umphniang mih shñiuh ruh ka ïarap bha, tang ba don pat kiba shu shim na kane kan ym ïarap re lada hap shñiuh. Hap pyndonkam bad une u powder pynsangeh jinghap shñiuh kein. Te da phi la ïoh ïa kine ki dawai shu shon dur beit, shu send beit hapoh WhatsApp. Kong ngan pyndonkam kumno ïa kine ki dawai, ngi la batai. Namar wat nym kylli re na kito kiba die ha to dukan tang ban pyndonkam, kin ym nang hi re. Ma nga shait ong ïa ki wat ju batai re. Te kane ka sabon sait khmat kaba best bha, katu sabon sait khmat kaba best bha. Te katai hangtai kane ka dei ka jelly ka sunscreen. Te da phi thied kumne ruh ka la wan hajuh hi, da phi thied katu kaba heh ruh ka la wan hajuh hi. Te ka shu shong tap tang khyndiat hi namar ka rem hi katu kaba heh te. Te kane nga la pynkhlad kumne 450 khnang balei ba phin ïa suk ban thied. Namar phi thied beit da katu kaba heh te ka la shong rem. Te kane ka dei ka umphniang pynjah ñiewlieh kein. Tang ba ïa kine ki aïu, ïa kine ki, um dei shuh ban phut, um dei shuh ban tah ki rong chemical kein. Te kane ka sboh dawai kaba don hangne dei ban lut ryngkat beit wat ju ïeh re, namar ka dei katu hi kaba ïarap ban pynkhiah tang ba tah por mynsngi. Nai tah rap por mynmiet, da phi tah janmiet sleh khlieh noh. Dang kloi pyrkhiang shuwa u shñiuh. Te sa thiah pat hynrei sa ïoh pang sinus pat em. Te um long re kein, te wat ju kynther pat ïa u shñiuh ïoh duh pat. Te da tah umphniang mih shñiuh ruh ban tap tupia um long re, ban khrut slen um long re. Ban trud da ka tyrsim ruh u hap bha u shñiuh sa kynmaw bha ïa kata. Te hangne ka don ka dawai jah kthar ruh kaba ïarap bha. Te ka dawai pangmat te hap pyndonkam lang bad ka dawai jah kthar. Da shu kthar pat tang ka dawai jah kthar ruh ka la biang. Te ka don sa ka dawai khait ruh kaba ïarap bha, ka dawai khait jong ngi sa ka dawai sinus ruh ka dei kaba ïarap bha. Te phi lah ban ïoh ïa kine ki dawai ki jong ngi na Jowai, na Khliehriat, na Motphran, na Sohra, na Mairang bad na Nongstoiñ. Te phi lah ban ïoh ïa kine ki dawai ki jong ngi. Te ki best kine ki dawai ki jong ngi. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh khoit. Te kiba bun bha ki la ïoh ïa ka jingkoit ïa ka jingkhiah. Bad nga ai ka burom sha U Blei. Te U Blei ka jingsuk un nang ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh khoit. Te shuwa phin wan ïakynduh ïa nga da kynmaw ban phone shuwa lane phah message shuwa. Ïoh ba phi shu wan lehnohei, ïoh ba phim kynduh re ïa nga. Te phone shuwa, ïoh ba ngam don re, namar nga shah kynduh briew beit tang shi jan. Tang ba don ka por kaba ngam don ruh. Bad sa phone shuwa beit khnang ba phin ym sap ei re kein ka jingwan ka jong phi. Te une u dawai piles ka dor ka dei 150 tyngka. Te u ïarap bha. Te phi lah ban leh kumta te da phim don rai nar re ban leh itu u henna bad u powder ïong sa thied u prek 10 lane 20 tyngka nangtu na Motphran. Tang ba lada phi ïoh katu ka rai nar te ka kham bha katu hi ban ïoh u prek, tang ba lada phim ïoh lad re pat utu u prek ruh u la ïarap hi. Te pyndonkam beit pat utu u juh hi u prek, nai sait hi re da la khleh henna kumtu u bit kumtu te un ym sarang re kein. Te pyndonkam beit utu u juh hi kein u prek te sa leh kumta. Oh hooid ka don ka umphniang mih shñiuh ruh kaba sma ïa u bih. Te ki don kiba kylli ïa nga ka mih shñiuh ne em kong. Te ainguh ïa U Trai la wan iwei mynta ka sngi. Te nga ïohi i mih shñiuh hi tang ba hap ban leh kumba la batai kein. Te da tah ïa kane ka umphniang la kynruh bha la pynkhluit kat ban lah ban shah, ym dei ban khluit than. Ka mut kat ban ïohsngew hi kein ha khlieh katu ka jingkhluit. Te wieh ïa itu umphniang massage, wieh massage sat shuwa da tu ka snat kaba ïoh na ngi. Te ka mut da leh thikna te mih beit hi. Te mynta ka sngi nga la ïohi itu i bah i la mih hi u shñiuh, i tah da katu ka umphniang mih shñiuh ba sma ïa u bih. Te tang katta hi nga ngeit phi la ïasngewthuh. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit. Te ngan dang shna sa kiwei kiwei pat ki dawai kiba U Blei u ai jingpynpaw ïa nga tang ba da nga la leit sah shatei la kham biang ki jaka. Te ngan sa ïoh kein ban shna bad ngan ym ai ruh ha ka dor kaba rem, ngan ai beit ha ka dor kaba duna hi. Khnang ba phin ïasuk kein ban ïashim ïa kine ki dawai. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi sha baroh khoit. Te ïaroh ïa U Trai.